Ban ithuh ïa la ki nongmihkhmat ha ka election ban wan, u kynjat shai u wallam sha phi ïa ka thup. Tip ïa la ki kyrtong. Na ka liang jong nga ruh nga ai khublei ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai constituency. Kyrteng jong nga dei Bah Teiborlang Pathaw, nga dei khun jong i Kong Amanda Pathaw, ba long uwei na ki nongpeit nongkhmih ha kito ki por, ba trei kam na ka bynta ka bha ka miat ka shnong Mawlai constituency. Te hooid, ha u snem 2019 nga la dei u MDC ba paidbah nongshong shnong Mawlai jied ïa nga ban long ban mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council. Te kane ka kti kaba mynta ruh nga don ka jingthmu na ka bynta ba ngan ïakhun ïa kane ka election ha u snem 2023, na ka bynta kane ka election MLA. Ka jingmih jong nga ban ïakhun biang na ka bynta kane ka election MLA ka long ba hadien ba nga la long kum MDC 4 snem, nga la pyrshang kat haba lah i bor ba ngan trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong Mawlai. Ha u snem 2018 nga la ïakhun ïa ka election kum u MLA ha kato ka por. Hynrei ngam shym la poi sha ka thong, nga don bun ki jingangnud kiba nga don na ka bynta ka shnong Mawlai. Ka jingangnud kaba donkam duh ka long ban peit ïa ka roi ka kiew hapoh ka shnong Mawlai ha ki bynta kiba pher pher. Ngi sngewthuh ba ki shnong hapoh Mawlai hi kawei hadien kawei ki don bun ki jingeh bad ki jingdonkam kiba har rukom na ka bynta ban kyntiew ïa ka roi ka kiew hapoh ka shnong Mawlai. Te na ka liang jong nga, nga don ka jingangnud kum MDC, nga la pyrshang, te nga sngewthuh ba kum MDC ngin ym pat lah ban kot ka bor kaba kham heh ba ngin trei ban pynbha ïa kata. Ngi ngeit skhem ba u snem 2023, lada U Blei u ibit, paidbah u ibit ïa ka kam ba nga la trei kum MDC, ba nga la jop kum MLA, ngan sa leh ïa ki bynta kiba dei ka rukom ba dei ba ka roi ka kiew. Kaba ar pat nga don ka jingangnud na ka bynta ki khun samla. Kumba phi tip mynta ka shnong Mawlai jong ngi, ka frustration mo, ka jingkut lad jong ki khun samla ka jur bha. Kat shaba phai ki la nang la stad, hynrei nga i ba kim i don lynti da kumwei pat. Te na ka liang jong nga kwah ba lada nga poi sha ka thong kum MLA, kaba kongsan duh ba Mawlai ka dei ka bynta ba ngan buh ka youth center lane ka lynti ba ngan ïalam ïa ki khun samla ha kaba ïadei bad ïa ka lawei ka jong ki. Namar nga sngewthuh ba ki khun samla ki jong ngi namar bym don ba hikai ïa ki, te ka wanrah ka jingeh, teng teng da ki la dep ka jingpule kim nang shuh ban phai, kim nang shuh ban tip sha ïa i bynta mo. Lada ngi phai khun samla ba kwah ban ïaleh competitive exam ruh, ngi i kim nang, kim long, kim da ïoh ka jingtip kaba thikna kumno ba kin ïaleh kata. Balei nga kren ïa kata? Namar ba nga la shem ïa la jong ha ka por ba nga dep graduation. Shuwa ba ngan wan sha ka lympung politics, te ka jingthmu jong nga ka dei ban rung kam shipai jingshisha. Te nga sngewthuh ba ha ki por ngi ym don ba guide, ngi shu ïaleh exam blind beit, te ngi khlem poi sha kaba dei ban poi. Te ha ka jingthmu jong nga ba nga don mynta ka long ba lada nga jop kum MLA, kan don ka youth center, kane kan long kum ka coaching center ïa kaba ngin hikai khun samla ha kaba dei ba ïoh kam ïoh jam. Kane ruh kan dei kajuh ka center ban hikai ki samla ba kin ïeng la ki jong ki kjat. Peit mynta ka sorkar jylla ka pynmih ïa ka Prime Hubs. Ka Prime Hubs ka dei ka jaka kaba kyrpang na ka bynta khun samla ba kwah ban ïeng la ki jong ki kjat. Kane ka Prime Hubs ka dei ka jaka kaba khun samla ki ïoh ban ïa phylliew jingmut bad ki industries kiba don, kaei kaba ki thmu, ki don ki nongïalam, ki expert bad counsellor kiban hikai ki. Kum kine ngi donkam mynta hapoh Mawlai ba ngin don na ka bynta ka bha ka miat jong ki khun samla kiba ïeit ka jong ngi. Baroh ki tip ïa nga kaba ïadei bad kane ka kam kaba nga la trei mynshuwa, ïa kaba nga shim kam na ki office sorkar kmie. Kane ruh ka dei kawei ka bynta kaba nga kwah ban pynkhlaiñ, ïa kaba ngin nang lah shuh ban ai kam ïa ki khun samla ki jong ngi ha ki office kiba pher pher. Namar ka dei ka bynta jong ka Government of India ba ka leh ïa kane. Ba ngeit skhem lada poi sha ka thong, ngan ïoh ïa ka bor ba ngan nang pynkhlaiñ, ba ngan nang ïoh ban plie lad ïa ki khun samla. Kata ka dei kawei ka bynta kaba nga don ka jingangnud ka jong nga. Te nangta ka pule puthi ruh ma peit, ka jingthmu jong nga ba ïa ka pule puthi ka long ïa kine ki office, ïa kine ki skul shnong khamtam mo, ki skul kiba run da ki managing committee jong ka shnong, nangta ki balang. Ngi donkam ha ban kyntiew kine namar ki don ki skul hangne kiba ngi i ba run da ka committee shnong, ki shem jingeh bha ban pyntyllun ïa ka kam namar kiba bun kiba wan hangtu ki dei na ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Te ngi sngewthuh ba ka dang ngi donkam na ka liang kum u nongmihkhmat ba ngin phai khmat kum kine ki skul. Khnang ba kito ki khynnah kiba leit skul tu kiba wan na ki ïing ba duna kin ïoh ïaryngkat bor lang bad kine kiwei pat kiba lah ban leit ki skul kiba kham khlaiñ mo. Kata ka dei kawei. Nangta ka koit ka khiah ruh ka dei ba donkam bha. Te ngi i ha Mawlai mynta ngi don ka PHC, CHC, mynta ruh ngi dang donkam ban upgrade shuh shuh, ban pynlong ïa ki ka jaka kaba ki nongshim dawai na katu ka jaka khamtam kiba wan na ka longïing kaba duna kin ïoh ïa ki jingdonkam Katkum ka jingsumar kaba ka sorkar ka la buh. Kaba nga angnud eh ka dei kane ka state dispensary kaba ngi i ba naduh ba sdang haduh mynta hi ki dang shong wai sah. Ngi sngew burom ïa ka town dorbar, ka Nonglum, mo, ka dorbar shnong Nonglum kaba la ailad ïa ka state ba kan shna ïa ka state dispensary hangto hapoh Ïew Nonglum. Ïa kane nga la nang bud dien shuh shuh bad lada nga poi sha ka thong snem 2023, kaba kane ka dei kawei ka bynta kaba nyngkong duh ba kan shim na ka mat ba ngi lah ban buh ïa ka state dispensary kaba long well equipped, kaban long ka jingmyntoi na bynta ki nongshong shnong. Kine ki dei ki jingangnud ki jong nga na bynta ka shnong Mawlai. Kumba phi tip, u snem 2019, 2018, nga ïakhun MLA 2018 kum u kyrtong shimet. Ha ka MDC ruh kum kyrtong shimet. Te ngi sngewthuh ba ngi donkam ban ïadon pat bad ki party kiba lah ban ïalam na ka bynta ka bha ka miat hapoh ka jylla ka jong ngi mo. Te nga la pule, nga la peit, nga la khmih bha ïa kino ki party kiba ngi donkam ban phai khmat na ka bynta ban ïashim bynta lang, ban ïadon bynta lang na ka bynta ka bha ka miat jong constituency bad ka jong jylla hi baroh kawei. Te ngi i ba ka party NPP ka dei kawei na ki party mo, ngi lah ban shim ka dei ka party rilum hi ka party NPP, namar ka dei ka party ba shna ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka party kaba dang wan thymmai mynta, ka party kaba don ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba bit. Bad ki don ki issue kiba kane ka party ka shim bad kiwei ki party kiba don, kiba la shak, kiba la synshar ïa ka jylla jong ngi kibym nud mo. Peit kum ka border issue ngi lah ban ong ka dei kawei na ki issue kaba la ktah bha ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi kynmaw ban ïakhih ïa ka border issue tad ynda la jia ki jingjia ba sngewsih. Hynrei ym don ba nud pat ban pynbeit ïa une u pud u sam uba ngi dei ban pynbeit. Ngi sngewthuh ba ka jylla jong ngi ka ïoh hill state ruh na ka jylla Assam. Te ka bynta kaba donkam duh ka long ba ka sorkar ka dei ban shim serious. Te ngi i ba kane ka sorkar khlem da pyrkhat ïa kano kaban wan kaba ka pyrkhat beit na ka bynta ka jingbha ka miat ka jylla hi. Ka pynlong ïa ka ban shim kine ki issue ba ktah bha ïa ka jylla jong ngi ba mynta kumba phi la i ka la ïaid shakhmat. Ba bun ki paidbah kim tip haba dei kane, hynrei ka don ka jingpynsngewthuh bakla haba dei kane ka jingpynbeit pud, hynrei lada phi leit sha ki jaka kiba khappud ngi i ba kane ka sorkar ka la leh babha tam hapoh ka jingïalam NPP ïa kaba ka la shim ïa kane ka bynta kaba kongsan tam kaba ka jylla ka la angnud naduh kine ki 50 snem tang la kot sha ka jingïoh jylla. Kaba ar, lada phi peit pat kum ïa kane ka jingjia hapoh Them Mator, kane ruh ka la shim ïa ki issue kaba kiwei ki dang tieng ba ka ïoh duh ka vote bank, hynrei kane ka party khlem da pyrkhat ïa ka vote bank ka shim. Tangba kum ki paidbah ngi dei ban don pat ka mynsiem ïasha namar phi la sngewthuh hi hangne ka involve bun, ka human rights ka involve, te ka ïing ka sharir ka peit. Te ngi hap ban ïaid katkum ka constitution haba ngi pynkynriah ïa kino kino ki nongshong shnong kiba la shong slem mo. Te ngi i ka jinglong shimkhia jong kane ka sorkar NPP na ka bynta kane ruh, ban khmih lynti ba kane ruh ka kam kan sa urlong ïa kaban sa lah ban pynkynriah na kine ki bar jylla kiba don ha kato ka jaka ïa kaba ngi lah ban ïoh ban pyndonkam pat na kiwei. Nangta ka la shim ïa ki bynta ruh kumno ban kyntiew ïa ki samla. Kumba nga la kren mynne, ka Prime Hubs ka dei kawei bad ki bun ki scheme kiba u Chief Minister ba don burom jong ngi u la leh na ka bynta ki khun samla. Ka shu long ba ka proper guidance pat na ki constituency kiba don ki nongmihkhmat kim nang ban pynsngewthuh sha ki paid nongshong shnong. Kata ka dei kawei kaba pynlong ba ngi khlem ïoh jingmyntoi na kaei kaba ka sorkar ka leh. Ngi ngeit skhem ba kane ka jingtreikam jong ka NPP ha kumba kane ka por mynta, wat hapdeng ka jingshah kawang ktieh ha kiba bun ki liang mo, ki don ki party kiba don bynta lang ka sorkar ruh, ïa ka kam babha, ïa kam lang re, ka kam kaba ki sngew ma ki ba ka dei kaba sniew pat ki ong ba ka dei tang ka party NPP, hynrei lada ka dei kaba bha ne kaba sniew ruh baroh ïa don kti lang kane ka jing, hynrei nga ngam i kaba sniew, nga i beit tang kaba bha kaba ka sorkar ka leh. Hooid ki don ki jingshah kawang ktieh ïa kane ka sorkar NPP ba shah kynnoh ïa bun ki liang, hynrei na ka liang ki heh jong ngi ki la kren shai bad ki la ong ruh ïa ki paidbah, lada phi don kano kano ka jingthut, phi i ba ka don kata ka jingkynnoh bamsap lane kata kynnoh duyung, ki la ong ma ki to file ka FIR, leit sha ki bor kiba dei ban peit ïa kane. Hynrei haduh mynta ngam i ban don kata, ka shu long tang ka jingkawang ktieh namar ba la don election lei te. Phi la sngewthuh ïa u soh ba soh bha te. Ma kiba bun kiba kawang maw namar ba ïa kaba kaei kiba kiwei kim lah ban leh kane ka party ka la leh, te ka pynlong ïa nga ba ngan phai khmat sha kane ka party, ba ngi i u Chief Minister ba don burom jong ngi u Sir Conrad, i Sir Prestone ba long uwei na ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi, kiba don ka party, kiba don ka jingpyrkhat sha ïa kaba ïadei bad ka bha ka miat hapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kaba pynlong ïa nga ban phai khmat sha kane ka party. Phi mynta kumba phi tip mynne kine ki sngi haba ngi peit ïa ka electoral roll jong ka Mawlai mo, kaba print mynne kane ka 5 tarik jong u bnai January, ngi shem ba ka Mawlai ka la poi 49,000 974 vote. Te ka mut shen kat haduh ban ïaleh ka election nga tharai kin poi beit 50 shajrong. Te ngi sngewthuh ba ka dei ka constituency kaba heh bha mynta, mynta kane ka last 18 ruh ka dei constituency ba heh, mynta lei ka nang kiew ka vote. Ka la don ka jingkren jong nga bad u CM ha kaba ïadei bad kane ka jingheh jong kane constituency, ïa kaba nga ong ïa u CM, constituency ka heh hynrei ha kaba ïadei bad ka MLA scheme ngi la kumjuh lut. Te kata ka dei kawei kaba ngi hap ban pyrkhat ban ïakren bad ka sorkar nadien nangne ba ka jingsam ïa ka MLA scheme ka dei ban dei katkum ka ratio jong population ba ngi don, khnang ngi lah ban biang. Namar ngi don constituency kaba don tang 17, 18 ngut, oh, 18,000 ki nongthep vote, katba ngi la poi 49, hynrei por ba ïoh ïa ka share ïoh kumjuh. Kata dei kawei kaba ngi hap ban pyrkhat bha. Tang ma na ka liang jong nga, kumba ong ïa phi, nga la don lypa ka plan na bynta ka shnong Mawlai. Ha u snem 2018 ruh nga la shna ïa ka road map na bynta ka shnong Mawlai, ka 5 year plan na ka bynta ka ban kyntiew ïa ka Mawlai constituency mo, ha ki bynta bapher bapher. Nga la pule, nga study bha mynta, wat la nga shong, nga la wan ïa ki kam mynmiet, nga shong hapoh internet, nga wad ïa ki lad ki lynti, ki scheme kiba ngi lah ban ïoh na ka central government bad kiwei kiwei ki bynta, te nga la lap bun bha ki bynta kiba ngi lah ban trei na bynta ka shnong Mawlai mo. Peit, ngan shu ïathuh ïa phi, ha Mawlai lada ngi donkam ban wanrah ïa ki jingtrei kiba kham heh. Kawei kaba nga lap ha kine ki bnai ba nga wad lyngba ka kor internet ka long ïa kane ka Shyama Prasad Rurban Mission. Kane ka dei ka mission kaba ka sorkar kmie ka pyntreikam naduh u snem 2016. Ka jingthmu ba ka pyntrei kane ka Rurban Mission ka long na ka bynta kito ki shnong kiba hap rural ban ka mut urban, mo, in between. Ka Mawlai jong ngi ka long hangta hi bynta, namar ngi la na khappud sor, khap sor ngi la poi sha ka jinglong sor. Te ngi i ba kane ruh ka dei kawei ka lynti ba lashai lada nga poi sha ka thong kum MLA ba ngan wad ïa kane ka scheme lyngba ka sorkar kmie ban ïoh ban pyntylun na ka bynta ka bha ka miat ka shnong Mawlai. Mynta ngi sngewkmen ba ngi la ïadon bynta ruh ban ïatrei shitom na ka bynta kane ka scheme 100 sngi hapoh Mawlai ruh. Kane ruh ka dei kawei ka lynti ka ban pynsting ïa ngi ki nongmihkhmat ba lyngba ka jingwan jong kane ngi i ar tylli ki jingmyntoi. Kawei ka dei ka roi ka kiew, kaba ar ka dei ka ïoh kam ïoh jam ïa ki longïing kiba duna ka ïoh kon. Nga ngeit skhem ba lyngba jingdon jong kane ruh ka la long ka jingmyntoi ïa kaba ngi la lah ban leh bun ki jingdonkam hapoh ka shnong Mawlai. Nga don ka jingangnud ba lada nga poi sha ka thong snem 2023, kata ka road map kaba nga buh na ka bynta ka shnong Mawlai bad ka GPS mapping kaba ngi donkam ban pynleh hapoh ka shnong Mawlai ba ngin peit ïa ki bynta, ki lad ki lynti kiba ngin pyntreikam ïa ki jingdonkam shnong Mawlai ban develop ïa ka. Namar nga don ka jingangnud ban pynlong ka Mawlai ka model constituency. Model constituency kaba nga mut ruh ym dei ban ong ba ngan trei na ki bynta tang na ka MLA scheme ruh, lada lah ban, lada nang ban trei tang na ta ruh la lah ban pynlong kiba bun ki jingdonkam ban pynlong ka kum ka model constituency. Bad ngan sa submit ïa ka proposal da nga la jop kum MLA ïa ka government ba kan phai khmat sha ngi na ka bynta kane ka model constituency, namar ngi kwah ban long nuksa ïa kiwei pat constituency. Ha ka jingsngewthuh jong nga lada ngi lah ban leh ka project kaba kham long pher, ka sorkar kan phai khmat ban peit. Te ma ngi i ba ka Government of India mynshuwa ka la pyrshang ban pyntreikam ïa ki model village. Ha katu ka model village ki guideline nga la pule bha. Katu kajuh guideline hi lada ngi lah ban pynpher khyndiat katkum ka jinglong jong ka constituency jong ngi, ngi i ba ngi don jingkyrmen ba ngin wanrah sha ka la shnong Mawlai ryngkat ka jingïarap sorkar jylla, sorkar kmie, ka MLA scheme kaba ngi don, bad kane ka jingwan 100 sngi hapoh shnong Mawlai ban kyntiew shnong Mawlai. Phi, na ka liang jong nga shu kwah ban kyrpad ïa ki paid nongshong shnong jong shnong Mawlai mo. Kumba phi la pynkup ïa nga, phi la pynkit ïa ka tyrpeng ka jong nga kum MDC ha kine ki saw snem kiba la leit mynta. Ha ka por kaba nga dei ban leh ïa kaei kaba phi la pynkup nga la leh. Bad palat nangta ruh nga la tur na ka bynta ka bha ka miat jong shnong Mawlai. Phi la i kine ki sngi kiei ki scheme kiba nga la trei shitom na ka bynta ka shnong Mawlai, kaba ngam da kwah than ban pynpaw hangne, hynrei ba bun phi la tip. Bad kaba nga kyrpad ka long ba to ai kti kamon kti kadiang ka jong phi ïa kane ka kti bynta, ban ai ka vote kaba kordor jong phi na ka bynta jong nga, khnang ba nga lah ban wanrah ka jingkylla hapoh ka shnong Mawlai, la ka dei ka roi ka kiew, la ka dei na ka bynta ki khun samla, na ka bynta ka pule ka puthi, bad na ka bynta kane ka koit ka khiah ruh. Bad nga khmih lynti ruh ka jingduwai lem jong ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi na ka bynta constituency jong ngi, kaba long kawei na ki constituency ba donkam bha, kaba long kawei na kiba ngi lah ban long ka klongsnam na ka bynta ka jaitbynriew mo, ba ngin trei. Ym tang ba ngin peit constituency, ngin trei ruh na ka bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew jong ngi. Ban ithuh ïa la ki nongmihkhmat ha ka election ban wan, u kynjat shai u wallam sha phi ïa ka thup, tip ïa la ki kyrtong.